Na pedeng shibun ki jingi tu khana ki bas ngautanat ha ka Bible ka wei ka baki khana ki ngautanat ban sngap ka dei shphang u Daniel ha krem ki sing sa shi sin biang leng ba kani ki channel Kasi Gospel Media akwa ban ai khuble bat ban pedeng subha karpang ya ki hep ki berat ha ka keteng ka jong ujus Kris bulong u kapten jonga jongpi ka pedeng subha epi baro ha ka kitab u Daniel bala tho hi do Daniel ha ka lanong basan ka dekhot ka balai poi kong ha ka wei na ka miet la penyap ya wei usim u basniu jong ka ri Babilan unong khaldi u bakteng u Belshazzar uni usim u batmai u balong unong met u bakteng u Darius ulayo ya kani ka hima Babilan habau la long uladan kumban riu po arsnem karta kabamut ulajan temen haka kitab u Daniel kelanong bandriu ke itu khana bauni u Darius bolong usim u babha ulai bet bantung halor ka hima ka jang u ya ki shispa apsaumut kiling skor kabamut kirangba ki banya trelang ber usim kumnu ban penbha ya ka hima bar kawai ya ka shnong ka thau bat kumta tater na lor kini kirangba usim ukwa bantong salangut kirangba ki bakarpang pana pedeng kita u Daniel ulalong wei ka Bible ke itu khana bo Daniel ulalong ubriu badonam haduk kata-kata halor kirangba baro namarba kamensim ka babha kaladon hau perusim ula perkharu banbu yau halor ka hima baro Andai sosi benong bakidon kirangba ki bay trelang ba u Daniel kidon kirangba ki bay trelang ba usim kini kirangba kilong ki basniu hadu kata-kata kilay bishni ya u Daniel bar kila persyang ban penshoy shapang u Daniel Henry Kim Shem la namar ba u Daniel lolong ubriu bangay tang ha ublay ubaim baju duai rukumta ha ublay ubaim bat ubam don ru ka jingduna hakerkom trekam kini kirangba kile subut bat kila let shau usim kila ong ko Darius im to im halakarta kirangba baro hakahima kinong sunsyar baro ki badan hakahima kajangmi kilay perkhat lang banbu ya ka hukum sim bakata kalong banshna ya ka hukum bamla ban pengkelal lanu ba unu umla bandwai ha unu ublay lani ban kerpat ha unu ubril hapo lai posngi lai tang na usim lada don unu balik persya on brandno yauta sya ka krem kising bat kini kirangba gila kenturu yosim namar kum ka hukum kimet baki persya om jula ban pengkelai ya kanu kabal arai bat kila kerpat ya usim bau dei ban soy ya kata kajing tho kabumut bau usim un penskam ya kata ka hukum kay kabalaja u Daniel namar baka dei kerkom kajing mlin kajong u kaba ujudwai kerpang laisin shisngi da kabadem ko siu uladwai akmat ublay uda aingu akmat ublay kumba ujule menshwa hoy don apten jepiru gihep kibaret ki baju sngotonat bandwai hakmat ublay ya dwai kumta namar ba pensayo ya kanong babha kenturu ya ime pa jongpi bandwai kumadwai u Daniel kei kabalaja long ba kini kirangba kibasniu kilalap ya u Daniel ba udwai kumta kilalek banya thu hakmat usim bat kipen kemau yusim kidaong kos im memshem la soy ya kata ka adong kabamut memshem la rai ya kata ka hukum ba omla bandwai ha unu ublay hapo lai posngi lai tang usim ada unu le persya de ban berat ya u hakrem kising usim uloong hot kalong ka basisya pangila rai kamta Henry ke kabalaja pakini kirangba ki ong kos im udon ubriu ubalale persya bar ka kerteng ka jong u kalong u Daniel
Uni syam la sunyo ya me kusim. Lemne ya kata ka adong ya kaba melasoi. Kei kabalaja. Unius ula susi hadu kata-kata. Namar bau ya Daniel. Bar ula tauru halak donut. Ula persang kumno man pelai ya Daniel. Henry syam la namar ka kum ka hukum hak hima ka jong si sin malarai la ban pengkela. Kado namar ba larai kumta. La bret ya Daniel hakrem kising kibarunar kibabun kidan hangta kibalatkan haduk kata-kata ke kebalaja bau news ulakren kado ya Daniel namar bau ye uang ublay jong me ya uba me syakri klam daput pen ya me anda kemtaus ulalit nyo syalayen baro shimit ula sya jingit uklam bam klam di syam la kwa bersengap jemput jeng tem baro shimit ula dutia ke kebalaja ha kata ka step dang step ula lek ban mare ban pej ha kata ka krem long kumno ja ayu yo Daniel ka Bible ko ong pos ula perta daka ketin yam artat udoong ku Daniel usyakri ublay baim ublay ya uba me syakri klam daput ulane eman pen yame na kita kising bitim baka Bible koong ba kising kim syam la bam ya Daniel namar balay Daniel ujubab kumni baru ong kumni kus to halakarta ublay jonga ula pa ya angel jong bar ula khang ye kisintur kising de kim syam la penmensaw yanga na Maria ka jingkhoy la syam hanga hakamal jong bat hakamal jong meru kosim ngam syam la le ka basniyo hadin kata unius ula kemen hadu kata-kata ul hukum manseno ya Daniel na kata ka krem bat usim da kajing bitar ula le ayu ula khot ikta kirangba ke bala penshoy ke bala lesni ya Daniel ke bala le unius ula penmi ya ke hukum ban bread no ya ki baro kirang ba ki basniyo nadu ki khun ki ti kilok tengah jengki ban bread hapo kane ke krem ya ke bala bread ya Daniel long ba kini gising shwa ban hap kamet jengki ni ki brio ki basniyo hamadan kila pajat kila ya tar kila peluat ya ki shing jengki baro kila bam ya kini ki brio basniyo kay kabang akwa ban ong bau Daniel ulong ubangit ha ublay kumjuru ye pi ki hep ki baret lada pila long kristan tolong pi ki bayene banduai ha ublay kentu ye ime ipa jeng pi ban le jeseng ada dan ki pelok jeng pi ki ba long kristan te thu bangidon ublay bakraw bau tau ublay jengi ude ublay bala shibun ki kamba uba juri ju semar yangi ka Bible ka ong bau ula kemen hadu kata-kata ula tho sigi jaj benri baro nakasiti ka balang kum ka hukum baki briu baro ki badan ha ka perthai ki de ban pinyo ban syapting ya ublay jong Daniel nama ublay jong Daniel ude ublay ubasisha shwa bangan pengkut akwa pangniyo puli na kaktin ka BM ka jong blay ka jing sam ka balong ka jingkular platho hakasam ka balay pusaw kadkot ka banyo hado ka baspo ka baong kumni u angel utray uker sodong ye kita ki basyapting ya bad upalay yaki tomat patukmi utray ulang babaha suk uta obri ubasyanya hau to syapting ya utray habang syapting ka bamut banting burom ya ublay ban it ya ublay to it to ting burom ya utray pi ki rukho jong kabumut pi ki hep ki barat baro pi ki khna baro ki samla ki long pa ki long kami do syap ting to ting burom to it ya ublay namar omnon ka jing kadu kita ki ba it ki ba ting burom ya ublay ki sing samla ki kadu ber ki syatkan re kita ki bawat ya utray kin kadu ya ka babha kani galong ka jingkular ka bathiang kabala kular da ublay
to ai bo ble un kur khu ye phi baro ai ba ma phi baro ki hap ki barat ki khna baro ba phinlong ki batut sngi ka jing dwai ga jongaro nakam ta ki khun samla ba phinlong ki ba i yo ble ki long pa lok miro ki ba ting brom yo ble ki ba i yo ble nakam ta ka brom jong ble amen.